Kertong simet aka election jit nong mikmat siteng samoy sa ying dobar thawan ka jala Meghalaya na morung kaneng constituency uba esron marwen ulong ka jingwan jong u sya ka seng sain perthei ka khun new trap national awakening movement kalong ban penyatali na markidon kinong rim kibas kham haka da ka bakado bo umdu jingkermen wala umsim layo bani khun na ka tiket jong ka khun new trap national awakening movement hakani ka election siteng samoy penban ulong kwa ba kinong ilam bah kamat katau ba adel bat nongrum bat uba pendap saibon kin poi sya ka jing suthu jungmut bat baro ar kenhun kilapan pau bakin kersan tenge yu hakani election jit nomi khmat siteng samoy kaban long haka laipu trik urisau arajar arpuai ka jing hab ban ya khun no jonga kum kortong simen ngam sudu jing kermen namar bale ngai nga suyok men sim penban namar bale menin ke bajia ka dei nam tak baba kam dei nak benta kanu ka jing ya pat ya pra kanu ka benta jong parti kenam rei menen ke jing wan jonga sakani ka election ban ya khun kum kortong simen penban ke pelong penban kum kata kalenti jong jing ba nak menta kini arliang mamla ke sultanat kalong ba kini arliang mamla kila kloy banwan sakmat ban kersian yang akum kortong simet namar belai ki i ba hakam siam jonga ngadang don ya kata kanong rem ka baka kenam ka peni tika kenam ka sa be ka donut jonga bat kanom ja lanu ru hawal ada nga ya kun kum kortong simet hari ka mensim jonga ka de be ka mensim jong ka kenam tak ada kini bro arngot ki bawan menen banwan ya peni ya kata ka jingbam syai jongki nak benta ban ai tiket yang akum kortong jong kenam ngamdu jing kermen leiru namar balai kani ka ba ke jingwan jonga menen ka jing pensya jonga menen ngalak keren persya ya arngut mamla hakmat ka jing don jong returning officer ba nga sultanat sibon ba menta ka jaj benriu ka pat ka pra ka daitan ka daw bengim syai ngemuan cakmat ban pensya la dia ngisubun tang jing thrais new bon tang jing bisni henry ka jing wan jonga menen ka jing pensya jonga menen khmat returning officer hakmat jong kini arngut kiba ya don ka jing ya per jong mot menen kila kloy ban ya bet bat kiong ba hakadien ka election ngenya penbet no ban ngi kermen ba kani ka jing penbet jong ki hau ni arjar arfulai kin bon ki kandidat ke ban wan ya khun ka khnam ha kani ka election ka ban sawan te tang ini jing kermen jonga bangam judu jing kermen sisin menglalet ban mi ban sakri pa ba ngan sakri nomor arpo snem ngalap pelot ka jing em jonga ban sakri pa ba balengan thot tang ini bentai ba kandidat ini ide tang sin ba kiong ki breu kadai ka sinjam hakano ka jing em ka bangi ngiya ya kalenti jongi bon ki mau jin thot tang baladang ye khon ye ki kin long ki lenti kita ki stepping stones na banta ban yo khai yo so jong ka thong da ka baburam ya kini arngut ki nong yalam iba pendap saibon bat iba edelbot hoy ngaburam miki namar maki ke jing no senyang jong ki bro arngut ke melang salang kalabon tilang ba ka jing penilin ti jong ki hiru ngadon ke mensim bat ngan yai khun ni kani ke election ba kani se election steng samai khnang mangan yo kunjo ya kata kathong namar bale kini bro arngot kila no senyang sisai ke imlang salang hoy ladang yo tiket nak khnam henry ka ek bastunat pat kini bro arliam mamla kila kloy ban ya keren ya sukno hadien kani ke election kila rai kila ai ru ke jing sania ba nang ni sakmat ngin ya teli bat ngin ya trei lang kum sipara khnang bengila ban penim yang saisien ya kani ke parti khnam ke bakajaj benriu ke terang na ke benta kani ke next election hakawai pat kaliang uni kurtong ulakan tujur ya election commission of india lengbau chief electoral officer ke jala Meghalaya ban penjelan ya ke port habut na ke sau baji hadu kan ribuji hakalai potrik urisau arajar arpoi namar kidon ki kunhun balang kibakat kum ke jingai ke jungki kin omla ban be ya ke port sau baji janmit balabu da election commission of india teman kasngi bangaya cak serum seneng bangalik ban ya kendu ya perlok ya kendu ya ki brief po konsensi tengah siam bakadon kawe kamat ke ba ngak klem yo ban perkhat ba tu sngi ba le ya scrutiny namar ba hakani ke jiya lenti jonga menta ngasiam ba kadon kawe ka mo ka balang ka bakta ba syakta hakani ke jing thabut menta kenti namar ba kini ki balang badai napok kaniam 7 day tikidan kata kaan jong ki jong balang bakat pat sep sengi ki 4 long matep buat
tinggal kerpat ya ka election commission jong ka state Meghalaya leng bau CEO ban penjelan ya kan ni ka timing lah ni ka por ban tebut hadu nriu beje kenang begini ki badan hak we balang ki ba don jing kta badan jing te akaru kom malik tebut tingi kwa kan ba maki baru khat kenyo eta ka hok kan right to vote ngam kwa kan badai tan ka benta ka jing mo ka jing babu ya ka por hak por sau beje ban kut no ya kan ni ka jing tebut akar pat bakin penjelan kan ya kan ni namar ba ka jing ya lenti jonga menta ngai i ba ki kerpat kini ki breu penopok kini ka balang kini ki baro ki ong ba ladaka election commission ka bu bi thik sau beje ngi nginom la balik tebut te kalong ke ek basosi kan ka kta kan yang hoi wala kim de makana ki breu ki ba la ban nom jit yang ngaru compare tang ba chulong ba ngak so sen ai kan ye ki breu jong ka maur kan konsensi ba lada kim yo balik tebut tang nai tai daw te kalong ke ek basosi kan tengah kerpat ek sarkar lang bau CEO jong ka election commission jong sarkar Meghalaya ba un penjelan le ni kepor kenang ba kini ki badon hakani ke balang baru khat kenyo ki man lek ban thep ya kabut kenang ba makir kan dokumen kan bandon benta hakani ke election mentak sitang semai